Ka dkhot jong ka National Commission for Women ka Kong Delina Khongdup ka la ong ba ka jingmih kita ki single mother ne ki longkmie bym don nongkyrshan ïa ka ïing ka sem, ki khun ki kti, ka dei namar ba ka jingburom ïa ka ïing ka sem, u kñi u kpa, ki bahaïing hasem bad ki kur ki jait ka la hiar dor. Haba kren mynta ka 23 tarik Jylliew 2023, halor ka jingïathir ba pynlong ka Meghalaya State Commission for Women ha Shillong, ka Delina ka la ong ba kane ka ktien single mother ka dei kaba dang mih thymmai, kaba wanrah na bar ri. Ka la ong ba ka donkam ruh ïa ki District Council ha kane ka jylla ban pynlong aiñ ne ithuh ïa ki riti dustur jong ka jaitbynriew Khasi kaba shim jait na ka kmie. Ki single mother ki nang kiew na kawei ka sngi sha kawei ka sngi, kumba la batai chairperson mynta. Ba ka nang kiew na kawei ka sngi sha kawei ka sngi. Ka don ka daw. Don ka daw. Kata kaba ngi hap ban ïa discuss mynta. Ngi hap ban pyrkhat ruh, what is the impact or the effect of single mothers on the upbringing of a child. Kata ruh ngi hap ban ïa pyrkhat. Kaei kaba kata? Lada ngi dei kita ki kmie kiba ngi ri ïa ki khun tang da lade hi. Tang marwei hi, lada ngan ri sa ita i khun jong nga, kiei kita ki jingkata? Parents jong ngi ki mih shibun kiei kiei ki jingpang ha kane ka imlang ka sahlang jong ngi. Naduh ki substance abuses. Dei, ki ong ba kito ki khun, kata ka dei ka jingïohi. Ïohi ba kito ki khun kiba ri da ki, ym dei ba nga kwah ban kynnoh lane ban peit sniew ïano ïano lane ban shu mutdur ïa kata, hynrei kaei kaba ngi ïohi ba mostly hi kine ki khun kiba ri tang iwei, tang marwei, i mei lane i pa. Bun ki kiba hap ha kino re kino ki jingpang, kum ka depression ba ki ong ha ka ktien phareng. Ki long stress, ki long, ki kwah ban long isolate, long ban don beit marwei, kim lah ban, kim kwah ban mix bad ka imlang sahlang. Ïa pyrkhat mynta nangne. Namar nga ngeit ba ngi don in good numbers of participants who are from the village level also, who are from here itself also, and from Garo Hills also. So let us work together. Let us work together ba ngin lah ban pynsangeh lane pynduna ïa kine ki jingeh ha ka imlang sahlang jong ngi. Ka dei ka sien nyngkong ha kine ki khyndiat snem ba ngi ïohsngew ïa kane single mothers. Ka daw hi kaba kongsan eh ka long ba ngi ha ngi ki Khasi, em? Ha ngi ki Khasi, ngi dei kiba shim jait. Ngi dei kiba shim jait na ka longkmie, na ka kmie. Ngi don la u kñi, u suidñia. Ngi don la u thawlang, u kpa. Ngi don la ki hynmen la ki para. Ngi don la ki bahaïing bahasem. Te haba ngim lah ban sumar, haba ngim don kata ka jingïasngewthuh jingmut bad i lok, shi lok, shi ïing shi sem. Hynrei ngi don te i mei i pa. Ngi don te ki kñi. Ngi don ki distant relative jong ngi. Ngi don ki clan jong ngi who will take care us. So this single mother's words, I think it's a very new concept, and ka dei ka jingbud pynneng jong ngi ïa ki Western culture. Te lada ngi hi ngin learn, ngin burom ïa la ka jong ka tynrai kaba u longshuwa manshuwa jong ngi u la dep hikai naduh mynshuwa, ngim donkam ban face ïa kine kiei kiei baroh ki jingeh. Na kata ba ngim kheiñkor ïa u kñi, ngim kheiñkor ïa u kpa, ngim kheiñkor ïa ki bahaïing ki bahasem jong ngi. Na kata ka daw ngi sa kylla single mothers eh. Hynrei lada ngi don, ngi bud hi ïa kata ka jinghikai kaba naduh mynshuwa. Ngim bud ïa kita ki jinghikai kiba hikai da kita ki invaders mo, naduh ki Mughals haduh ki British. Ka ri India jong ngi bad ka ri Khasi jong ngi hi ruh ka la synshar ha kine ki nong ha kine ki invaders ba ngi ong. Te ka la shah synshar kito, te ka don hi kata ka jingktah kaba bha bad kaba sniew ruh. Hynrei it is a time for us to learn from the past which are positive and bring back to the present. Whatever is good, we should learn, and whatever is bad, leave it aside. But as per my opinion, whatever our ancestor had set, the rules and regulation, yes, it is not codified. The problem is that because our laws, our practices, it's not yet codified, which is the duty of our representative, especially in the district council, because district council is to safeguard our customary practices. Am I right? Te ngi hap ban jied those person, those particular individual who understand and who wants to work for the entire society. Because we can blame only women for the cause of single mothers. We Khasi, we are independent from time immemorial. Not only Khasi, even in everywhere in India. If you have read the Vedas, if you have read the Ramayana, Mahabharata, we have witnessed that women are revered during those time also. Ngi Khasi lei lei haduh mynta ruh ngi don hi ïa kata ka jingburom, ka jingïeit bad ka jingkheiñ kyntang jong ngi ïa ki kynthei lane ïa ki kmie. Lym kumta lada ka ri India hi baroh kawei lane ngi hi ruh kum ki Khasi ngim kheiñ burom ïa ki kmie, ngim nym don ïa kane ka kyntien kaba ong ha Sanskrit Matru Devo Bhava, kaba mut ka kmie ka dei ka Blei. Mother is not less than God. Te kane ngi don ha Sanskrit. Te kane ka pyni shai ba yes, since the time immemorial, we believe, we love, we revere women. Hynrei why kine ki status jong ki single mother ki nang mih na ka por sha ka por? The main issue is dei ma ngi. Ym dei tang ki kynthei, ym dei tang ki shynrang kiba dei ka daw na ka bynta ka jingnang kiew kine ki single mothers. Hynrei dei ma ngi. Ma ngi kaba mut baroh ma ngi kiba dei hi, kiba kheiñ hi ïalade ba yes, we are the part of the society. We are dependent on the society. We are interconnected with the society. Because we cannot live without our neighbors, without our relatives, without our surrounding. Ngi long ki tribal ruh ka juh ka por ngi long kiba sarong ïa la ka jinglong la jong. Te ngi long kita ki sovereign mo. Kiba long sovereign. Ym don ba lah mano mano ruh ban synshar ha ngi. Hynrei ha ka jingim, ha ka imlang sahlang kaba mynta ngi hap ban ïaid lang ryngkat ryngkat bad ka imlang sahlang khnang ba ngi ruh ngin lah ban poi sha ka thong jong kano kano ka jingjop na ka bynta ka jingbha jong ka imlang sahlang hi baroh kawei.